Kiseng long keme kiseng samlashnong bad ki village defense party rengkat gerar bashnong mau kerwat leng bag jeng trishtam bagi bont ligi benai komisi benta matela kam ek jeng jelai kakam de kiat be an hayo mau kerwat keliok ban kurup kumba prapulai sendok ka kiat pareng bad kumbasan spalitar ka kiat persi mayo mau kerwat kibala buri bah hagi yang ja kendok kencrot ban neki kali. Ya kini kiat beliau ban kurup labun menai menta kesi kata kalai terik untuk pra arajar arpusan. Lara no eki bante agamadan jakar hamau kerwat. Beliau ru eki jingalang lengkot ha kabalidan lang gina lam shtong kemau kerwat keseng samla ke village defense party bat keseng long kini. Rengkat gejing sakilang jong ba bijerwa ubri superintendent ki pulet ke district southwest Khasi Hills bat ki menteri bat ki secretary shnong jong ki khat RP gishnong ki marjan agane kathan. La ban kedau bagi kejeng nek kenra bagi kejeng yok kurup kiat kelalong nado ublai jemang hadu uno pra kesenam arajar arpusan. Ya keba kedar barsong mau kurwat bagi seng treman ngobha ilashim kia ban persya kejeng DBA nya kiat hakayo mau kurwat. Kinong ilam shnong mau kurwat kala maham teng eru ikibri bajumien banwan ra badek kiat hayo mau kurwat bakim dei syupan le kini kejat kam apo yo kabahap apo shnong mau kurwat nama kejeng de kiat kam kata tangi im lang salang Rituan Ra'ru kijing sniu ki baharu kom. Kilapan pau bagi mdai bagi nyoben dan eben yano bagi jeng anu ki kalong manrat dengkong kijing sniu kam tam kiat bat udrops. Hagene kejuk kesini kedal basong mau kerwat kilapan ku buram kerpangru yau baar rembai ubari traffic officer jong ka mau kerwat police station. Bat ki ba ajin keran hagene kesini kilong ba bijerwa superintendent ki pulet ba Didi Thongni presiden ka village defense party ba WCD Toy Secretary Kong MK Lingdo Presiden Senglong Khmer ba kiwe ti ki jong pi te ino iki kam ki dok ki jong pi bangin yawan lang hang ni ban pen pau ya ke ka ba ni kum ki Senglong Khmer ni dan benta ban paharai lagi jong ki snong ki thau ki jong ni ba ngilayo ban kurup kat kini ki jing di ki basni ti kum ka Senglong Khmer ni sngo barang idap lagi jing so si ka bakram habang yo sngo baka shnong ka jongi kadap dang lagi ki jing sne ki baharu kom ka baki ni ki nong one day be an ya ki ni ki jat jing di ki ba pher ki ba pen sne udur om tang ya ka shnong ka jongi henre ya ki marjan marparu kumju but kalong ke ka ba pen do ya yangi kum ki kimi ban pet ya jong ki yeng ki sem ban pet ya jong ki khun ki ti ki henmen ki para ki jongi ki ba yo ban mat kum ye kini ki jat jing snil ti deina ni kadaw ni yami ni tre shitam bat ngaso ban ai kublai shibo ni ki Senglong Khmer ki bamre wat hakamir ke yongru bangin yami renti ringkat lem bat kashnong ka thau lem bat kibor sarkar kunju na kaliang ka police department ti kum ke Senglong Khmer nga khot kerpat ru ya phi lang baro kishnong ki thau ki marjan marpa kum ngawer hang ni bangin ya trailang ya ka ju ka kam ban pen bha ya ka saudong saukun ke jongi ban pen bha ya ka imlang salang ha kishnong ki thau ki jongi ong ba ka intelligence jong fi ka baklan balan ba mengi kum ki police ru impat yo ban kem adukat ni kamar mo fitip ha monogi nong de nong thiet nang no ki wan kilenti bagian tangi haban ai jingiroi mo ka jing tristom jong fi kum de ka bakai na so thu ro ba nagi khamtam nagi Senglong Khmer ba bon na fi filamat yakini ka jing sneo filayo i hayeng asem filayo i kumno ka jing jelai ka jing kerni jong ni ka jing de kia jing de kiat ka jing yadi tapi mkwa ba kan ni ka jing sneo ba kan por shigi bagi long yin pi kwa hi ba kano ka jing sneo ba kan kut no kam de hi ka basok kumbaong i presiden mo ne i lakat no sila bentai na i trace tom ya kan mi be shakman ke yang denti be step na men met khamtam le men met te ngidon kam hi ba kan ka jing trai lang mangin jadon lang be ngasu thu hi no do pengawan hang ni kum SP ban de bang ngim ya trai lang ngim la hi ban ya yo ya ka jing job ngakan tu biang nagalian jongi ka sunam makurwat bangin ya trai lang
na du giseng long kemi giseng samla ngi WDP nang ta kini kisno gi marjan ru bat ngi tu api bang yo kem kan kamero dene kini gi wegi sino gi marjan ki ba phun yangi ajing tip yangi ba don kata kali ka bakit entah ap mangi hanu perkara du lai baji sau baji gir sen lo kemi gel akhi gel ap hayo bat ne ka daw ngi yo ban kem hurup no ikine to na kalian jongi min na kalian jongi ngi ai ngi pa kubor sabaro itu kinong dikiat kinong didrop itu ki buan ya khalai barabor hang ne ha sem yeu makruat ba na kalian jongi sinong makruat nginok mailat bagi nang tresitom nang ni sakmat nama ba idon i na kalian pulis department kibaya kersan yang i te ngi so singan bat ngi ai kubor ka ba sai seki banadu mentagas ngi lada nilap bapidang wan ban le yakini kam ki ba jaklia ha po sinong makurwat ha po yo makurwat na kalen yugi sinong ginam aili ngin tray bet namar ba don ka jikmu ban pen but ban pen ban yak jing suka jing bah jong ka dong ka sinong ka jongi